Haganegi ukirish Bakhuid tongin duwai nagabinda ka jing tumu jong Elia wala ban light naga jing pang jing shitam duwai nagabinda ka jing khoi jing khya jong Jeffrey kar kongor duwai ru nagabinda ka men simbala klan jong Minisha Mary Dakar duwai nagabinda Adeline Mary Carmela, but Francis Carmela, baron happening exam. Duwai na binda Kinga Senjong, Reda Hun Linkoi, Passion Bor Linkoi, but in remote Kikun. Duwai na binda Ivan Kamen Linkoi, but Bernadette Lingdo Barakega Sngi. Duwai na binda Valentino One Car. Na binda Jing Jatai Bam Jugat Min Siem Jongi. Duwai nagabinda jingoi jingkhya jong Vincent Crow. Laispa Laipusa. Laispa Laipusa. Shime jongi baga bor jisu kana man hiar halo jongi lemba kana ka kinia ka kriam Bakhuid ni duai lemba ka jinga silem jong Gertrude Bakhuid duai ru naga binda ki kinna baro ki badan hapadengi exam badna binda ki ba phangi ba shitam bakinio jingoi jingkha kroi ha kerteng upa baru khon baru men sim Bakhuid Amen. Kajinga e jungo try jungi Jesus Christ, but kajinga jungo play. Lempart kajinga sulak jungo men same Bakhuid kindon rankan but pi barong Renka but piru. Inang yesno ni aga kitab jing start ya ka jinglong junga jing start habang ilong kibaroy hagabo jing start ngin salong kiwe pat kibri but nin sayop ya ka men same jungo play. Hagane kalipma tongin trang shushu nagabinda ka jing start bangin bratli yalade sha ujisu bangin light na paro ke jimbe jongi kapapalong yangi ban ngop bat ban kongu yaga pop ke baharuka Kotrai jisu map yangi side kud yangi naga jingkwa jonga pop hapo jongi bangin long shisha ke ba eat shirhem yame bangin dup long shisha ke kun jame nga plam how play turn board baro but happy o himen kohara bangale pop shibunde daki jim parkhat daki tin daki kam daki jingle klet daki jingle para jonga Daka jingle palat junga, Daka jingle palat bakrao pre junga. The markata nakarpad yaga Maria Bakhuid, Kabayai sa katizuti, Yaki angel bakiri kui, Badia piko himen kopara, Benduwai nagabinda junga, Ha utrai ublay jungi, Ublay badan barbaro nis seneyangi, Barandala mapigi pop jungi, Unyalam yangi shaka jingim bam jikut. Amen. I can not go play. He say, I can not go play. He say,
ngin nia Duwai nakabinda Baharaga jing dumo shime Duwai nakabinda ka Jing dumo jongi kina baro ki batoy ki eksa Koblay may ubala penkare nakabinda yala de ka jakasa kaba mesngau thanak haga donu janga Gertrude Bakhuid ka teizoti to sosune ban sha shat jingshai haga jingdum jongi donu jongi daga jinga side lem jonga knamba daga jingkamen nginyo mat yame ubashong badu batre kam hapo jongi dautrai jongi u Jesu Kristu kun jame uba im bad sansha rengkhat bad me haga jingalong kawai jongamen sim Bakhuid ublay junom la junom Amen. Kajing pulih na kitab kajing stan kalanong kabanyaw kat khot war ho ar ka bapra iwe ha kajing stat kadon kamen sem ka bapro ka bakhoi ka bawei don hi ka babon sertap ka basian ka bastet ka basngor ka bom jingot ka bashai jingmot ka bom sha job ka ba I ya ka babha ka banep jingmot ka bom sha panwit ka basbun ka badon akol Kabayay ne kabatikna kabalatna kajingkuslay kabadan bor baro kabakami yabaro bat kabasam lang ba yabaro ki mensem ki baparo bat ki bajanay bat ki basientam naba kajing start ka khamstet banya kano kajingki namar jong kajing janay jongka katap bat ka ngam jeliu ya ki ay baro Namar ba kalong ka jingring mensem jong ka bor ublay bat ka jing shlay ka bajanay jong ka burom ubadon bor tam ti kumta omdon kanu ka bajaklia ka ban yo rung haka naba kalong ka jing phalang jong ka jing shai bum jikon ka yit khami ka bakhlem tho abria jong ka jing trei ublay bat ka dor jong ka jing bha jong la ka long tang marway pen ban ka la ban le ki ai ba ro bat kat ba kayay sa haladehi kapin thamaya ki ay baro haman la kapateng banreu kaprung ha ki mensem ki bakhoi bat kapalong ya ki paralok ublay bat kinoya tholupa naba omdon ka ay ya ka ba ublay ukham I ban ya ubriu uba imda ka jingstan namar ka kham itanat ban ya kasmi bat kapalat liam ya ki hara khlor baro Habayan ujor berkacing syai, lasyam badang la maka shibon ba. Namaria kacing syai, labot da kamet. Henry persya ya kacing stan, kacing snew ka kamla banjom. Kapiam don bore ka pertei na tedo hatdo, bat ka penrti bha ya ki ay baro. Kaktin jong utray. Isango yaw. Nombor Praspa Arkusa. Các tin trong mê trai ca lòng bóng chú cô áp nênh ca đες kem chú nó Trong mê trai ca lòng bấm chú cô áp nênh ca đες kem chú nó Ca chính sĩ xa trong bê ca sa ba tên cùng ca per tên ba đες kem Ca tin trong mê trai ca lòng bấm chú cô áp nênh ca đες kem Ka
Yangaman mati Ai bangan ingat ya rotang yame Dirai jong bikin ya ra Haleluya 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 Ngalong uding sawan bati bilang kitnat Uno banyak sangapan ngau unsay so sibun Haleluya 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 Utrai undon rengkad bat pim Engkabat piu Kajimpuli naga gospel Bakhuid kat kumulukas Kaburam amekutrai Khabalakli daki Parsi Lano kahima ubale kanwan Ujesu ula jubab yeki Kahima ubale kamwan haki dakishin Yaki bala ban yoi Lemne kinya ong Peit kane hangne Ne katai hangdai Naba hakumi kahima ubale Kadon hapo jompi Nangda ula ong halaki senran Kisngi kinwan haba Pinkwa ben yoi Yakaway na kisngi jonguku unubriyu Henry pinom yoi yaka Bat kinya ong hapi Peit katai hangdai Ne peit kane hangne Wat ya late Wat ya bud yaki Namar kumba kaleili kataba Bat kapensyai yaka sahit beneng Nakaway kaliang Syakaway pat kaliang Kumdaro unlong ukono beriyo Hagas ni jongu Henry udeshua Ban syashitom Bun kie Badan syakin dai Hakane kapateng bendriyo Ka gospel jom utrai Kajirai ameku Chris Ko himen ko para bayir ha utrai Jesus Christ Ngios no ha nakipor shakipor Kibriu ki kren Kalajan ka jingkut ka parte Don kibriu ki ong Hana kalajan poi ya kapor Jongga jingwan ukun ubriu Ban bishar ya kibayim Pat kibaya Ngiyos ngoro kibriu ki ong Syapang ka jimpau Ya ukun ubriu Bad ukun ublay Kumda ter Don kiba Ya tu lupa Syapang bun ki baro Padaka binta kum kine baro Ka gospel minta kasni Ka batai syai kadar Kai ka jing shisha Ka gospel ka hikaya ni Ngimla banyo i Ia ka hima uble hanne haka parte Henry ngila banyo maad Ngimla banyo i Nadapi ap banyo i Pimla banyo i Henry kaya ka balaban le Kala kaya ka balaban jia Pila banyo maad Ia ka bor Bad ka trekam Jongga hima uble Nakata-katao Jisu la jubab Iki periu ba wan klia Usha pangga jingwan Jongga hima uble ula ong Pimla banyo i Pimde banap kemilindi kibriu kiyong handa kedon ne hangne kedon kiyoi kumne kumda ter watnum ngai bij namar kam de ke jing shisha kam la balong henrek kai ka bala balong ka bau Jisu ong kima uble kalaban roy hapo jombi badu Jisu ong ru pimla ban yoi ya ka hima uble ladapi ong kane kalong ka dakka shin jong ka hima uble pinum yoi Henry pila ban yo iya ke jinglong jong ka hima ublay. Jinglong jong ka hima ublay hapo jong. Haba ngipet iweya iwey pat.
ladang ngilong ki beriu ba im da ka bor jong ne ka hima uble ngila ban yo i da ka jinglong ya ka rukam kren jong ke beriu ya ka rukam penyade jong ke beriu ya ka rukam baki duai ya ka rukam baki mane ya uble hangdang ngila ban nong hoi ha uni ubriu ha ka ne ka beriu kadan chisha ya ka bor jong ka hima uble kabamut mangi wei pai wei ne treshi tom ban pen he ya ka hima uble ha pojongi ban sautu halor kane ka pang ngide ban puson ya ka bangela yusno naka kitab jingsta mano bala pen he pensan ya kane ka jingsta kane ka hima uble kade ka jingsta uble habang idon ka jingsta uble yusno bun ki jinglong jonga jingsta mano bade ka jingsta jingstat kadeka jinglong oble jingstat ulong umensiam Bakhuid jingstat ulong ujisu jingstat ulong ublay upa namar ublay upa ulong ka tolong jaga jingstat habangi kransha panga jingstat nginde ben kain yaga jingstat kumba ngi wad yaga jingstat naga nega perte ngi wad jingstat na ki kot ki bangi pule ngi wad jingstat na born jai tolong jingtip kabangi laban yo na ki internet Henry kata ka jingstat kaya per na ka jingstat kabawan na uplay bun ki briu habaki karan jingstat kiong ilong bastard kita ki briu ki ba ong kilong bastard bat ki tip lot na dong shadong kimde ki bastard na mar ka jingstat ba shisha kawan na uplay kata ka jingstat ka trekam hapojongi ka trekam haga jinglong jongi ka trekam ya ka rukam bangi pe ka trekam ya ka rukam bangi snap ka trekam ya ka rukam bangi kren ka trekam ha ka rukam bangi ade bat ki briu bad kane ka jingstad kadam penjanai yagi nagada kada ka tinu blai ka ong ka jingstad ka penmi yagi nongya tulepa mano nongya tulepa ki long ki briu bashash kor ya ka surcho ni iwei pa iwei ru ngilang balongi nongya tulepa habangi kongo ya ka jingi duble hapojongi habangi kongo ya ujisu habangi kongo ya umensiam Bakhuid habangi ngei ya kaba ujisu lahi kai shapanga hima uble ka hima uble kan stamben roy hapojongi dena kata ka daw jisuang ka hima uble ka don hapojopi ba dena kata ka daw utrai uong ubriu udeben ya ka jingstat ka jingstat ka bamod jingi duble ka jingwad jingstat ka bamod jingwad uble ka jinglong jingstat ka bamod jinglong uble bad habang idon kane ka jinglong uble jinglong jisu jinglong mensiam Bakhuid ngikerlalang bastard habang idon kane ka jingstat bad habang ngikerlalang bastard ngin stang ban penya per ya ki jing siniu jongane ka parte naga jimba ngilong ki ba ngikelalong ki ba wad ya ka jimba namar ka jingstat kalong ka jimba ka jingstat kalong ka jingkuid ka jingstat kalong ka jingpanaktin ka jingstat kalong ka jingisine ka jingstat kalong ka jimap ya ki we ka jingstat kalong ka ba pinyatli ya waro ka jingstat ka pentimai ladang ni wad ya ka jingstat ka pentimai yang ilese minin ngila im da ka we pat ka jinglong henry habangi dap da ka jingstat ni kerlalang ki pri ki batimai dei na kata ka daw ni de banong ki ba wad jingstat wad hakane ka mas Bakhuid ni wad ayu ni wad jingstat na mar ni ideu jisu ni dap ni trang ye ka bor jung mensiam Bakhuid pat ni mane ya ublek kabamut ni dam mane ya ka jingstat ni dam trang ya ka jingstat but they hakane ka dur ka hima ublekan roy haba ka hima ublekan roy hapojongi iwei pa iwei haba ngistang ban im dagane ka borjong ka hima uble ka imlang salang ru ka kerlalang ka hima uble namar mangi iwei pa iwei badon ka hima uble ngiya kendo para mangi ngi ai kilian ya kane ka borjong ka hima uble de ha kane ka dur ka imlang salang ka kerlalang ka hima uble henreng imla ban yoi henreng imla ban yoi ka dakashin henreng ngina ban sautu hoy uni ubriuru kane ka briuru badon shisha hapojonga ya ka bor ka inga sen jongi kan kerlalang ka hima uble haba kimi gipa rengkat batikun kistang ban
pinki ya kane ka bor jong ka hima ublay hapo ki inga sem ka hai ka inga sem kan kalalang ka hima ublay hen rengim la ban yo idakashin hen rengim la ban yo mad hima ublay habangi kran badupa habangi burong upa habaki ipa ukran bakikon bad ka kemi ka kran badupa hangda ngin sastang ban yo I ya kane ka burong jong ka hima ublay kane ka de ka jingkwa jong jisu bad ngim don kamban bad hima ublay sha jingai hen re ka hima ublay ka don hapo jongi tang kawai ngidon kamban le ngidon kamban yai pendimai ya ka jingdon jongu jisu ka jingdon jongu men sim bakui ba ka jinglong jongu bale hapo jongi namat ngi baro ngikit hima ubale hapo jongi tongin na sautu ya kane ngin pendu ya ki baru ki jinglong ka ba persya ya ka hima ubale na po jongi jisu be id ngis ngongup yame naga binta ka ne ka jingikai menam pin start shushu yangi dap da ka boro men sim bakui ban syambang ban sautu ban imtemai da ka bor jong men siam bakoi bat ka jing stat ka ba pelong yangi ki kun jong ka hima jisu karku kardo ki ingasem karku kardo ya ke bat talon bor babaro kin diu ya ka bor jong ka hima uble hapo jongi enyaro ya utrai jisu kris Amen. ko himen ko para tongin playa ka jinge ka jongi ngange how play ba don bor ba yang ba ka beneng pat kendo ban how Jesus Christ kun ba marwejo utrai jo yau bala puna men sem ba koi yau bala kana ka Maria teisoti yau bala shale ben po Pontius Pilatus la sana apna yau la ya platef yau bala kya shakibaya kagasni ka bala lami padan kibaya bala kyo shabani ushang shakamon play pa badon bor baro nang da manwan pa kan bishari ki bayim bat ki baya ngange to min siem bakoi ha ka balang kya tulik bakoi ha ka jinge silok ri koi ha ka jimap igipo ha ka jimmi pa ka do ha ka jingim bam jekut amen Laispa Prapue. Laispa Prapue. to ya duai ko himen ko para ba ka jinknya janga ba jampi kalong ka papidiang pun ha ublei upa ba don bor ba ro So try to yang jinknya nekji jongpi na ka mata ka jinga ro ka buram ka teng jongu ka jingta yangi pada ka balang ko jongu paro ko wei to page pun ngi kar part ko trai ya ki jing terwa kinia ki bangila terwa hangne kanang ba ya ka bangi penmenta ha ka jingmaya ya ka jingsha shitom jongu kun jame ngin la ban pediang ya ka da ka jingri bale na du donu da ukris utrai jangim Amen. utrai undon reng ka bat pim God but Piru. token tiu ya la ki donut Ni can do ki shall tongin try. ya aingu ya utrai ublei jangim Ka shall hop like a day. da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jongi bat ka jimpenim yangi hamal la ka por bat ka jaka banaingu yame ko kendra ko pa ba koi ko ble badan bor bat bam jikut namar ha ki ri koi kam dam
ya ka Gertrude Bakhuid bat ka Margaret Bakhuid kibala penkantang yalade hawu Chris nagabenda ka hima bening kalong ka bade hok banyaro ya ka jingsuma suker bapala jame da ka ba me khot biang ya ka jinglong briu sha ka jingkhui tan rai jonga but me ver ya ka ban mat hangne ha parte ya ki jingai ya ki ba enyo ha ka parte batimai but kumda rengkat bat ka kinhon jong yangel bat ki rikoi ya ro ya me bat ni pen pana klem sange Bakhuid, Bakhuid, try, Bakhuid, Lait-ïa, then Bakhuid, take down the Gauram to me. Why you sana shatro, why you sana grampo, why you sana nagabenta ka jimpen slejong men siam Bakhuid baka hima uble kan roy ha pojomi baka jing start kan roy ka jing start uble knamba ngin sa pin ngilaban pindo ya baro ka jim beach na pojomi baki brio kin ya mat chisha ya ka hima uble ha ka jingim jogi ha ki inga sem jogi ha ka imlang salam jogi dashisha melong o Bakhuid ko try katemay jong ka jingkui barom namar kata ngi karpadia me to pen kuit pen gantang yakini ki jing tarwa jongi da ka pa ya umen sim jame kum ga umje halo jongi bakin kalalong yangi khammet bagas nam jongo try jongi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngobha ulapdiang ya ka jingsha shitom ulashim ya upu bada ka ba aingu yame ulakdia yavu badula ai halage senran u om tushim batobam nakane pi barro namarkane kalong ka medjanga ya ka ba enaiti naka benda jumpi Hakaju keru rukam enda lalayabam ulashim yaka kuri bada kabaingu biang yame ulayaka halake senran u om tushim batu dina kane pi barro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutang bate mai bad bam jikut yaka ben penmi naga benda jampi ba naga benda ki babon naga benda ka jimma yaki pop to le yakane ban kan mau yangam Kosnam bakar dohor jango Chris. To pen kuid yagi. To pen kuid yagi men siam ha dim pen kuid. Pen kuid pen kia yagi. Yada yagi na upamen. Kajimaya jong kajinge. Ni pen Ya to me go try Bagi plan Ya gaji pi pato me Adu Namarkata ngi ki ba penmenda ya ka jingia ba ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya uppo jang ka jingim
But yaka kuri janga jimpenim. Ngida aingo aidem na marmela new yangi. Kiba big ben yang hakama jomme but ben shakriya me. Daka bas ngeverit nge karpadia me. Bangi kiba yo benda haka met but asnam ukris. Nilong kiba la penyata le kawai da omen siem Bakhuid. Token mau ko traya kabalang jamme. Kabala priyang ha satala kaparte. But to penchana ka haka jingi. Renkat bado Francis uppa Bakhuid jani. Uvilbet Marwen bishop jani. But baro ki lingdok but ki rinium. Token mau lemro yaki himmen ki para. Shinrang but kinte. Kibala yotia danka ba kermen yaka jimmi pa. Ay ti kerpang. Ya baro ki min siem bala klat. Yaki ba ipatoin jangi kumjuru yaki ba ngimitu. Ay ka bor jisu. Bor janga snam jangu jisu. Nang sait kud yaki baro. But ya baro ki bala klat no ha ka jingis ne jame. To pediang yaki shaga jing shai ka komat jame. To isene yangi baro ngi karpad yame. Barengkat bat ka Maria teisoti Bakhuid ka kame jangobale. U Joseph Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid. O Margaret Bakhuid, ka Gertrude Bakhuid, o Francis Disease Bakhuid. But baru ki rikuid ki bela pensnova eme pateng la pateng. Ngilong ki babi ben yo benta le maga jingim bam jik but bangini ro but pendon borom eme da okun jamme o Jesus Christ. Davu lembadu badhavu kallah hame ublay upa badon born. Haka jingelang kaway jungumen sim Bakhuid. Barok ka burambat ka jingero. Junom la junom. Amen. Ko himet ko para tongin duwai kumbau jisulay kai. Nakabinda para ka jing tumo jangi. Duwai nakabinda ka suk ka saing janga parte. Duwai nakabinda ki kinabara badan haplengi eksam. Duwai nakabinda baro ka jingim shimet. Bangin im ya ka hima ublay man ka kerlit ma. Kopa jangim Upa bening kalong ka Bakhuid ka kateng jame Kanwan ka ima jame Kalong ka mon jame Atin daw ko mahabeni To ay yang imita ka jimbang jangi Kamahalagasmi Patama yangi kerengkang jangi Kumbangi rungi maap yaga beles niyo yangi Padwatialam yangi syaga jimben choy Henry taplait yangi naga basiniyam Taplait yangi karpad kotray naga jing siniyo bahra Haka jing spoon jamme, toy jing so jing sign haka Sngi jungi. Knamba da ka jingera ka jingis ne jamme, ni light bara hona ka pop, but ni yo jingeda na ka jing jinjar barro. Kat bangi da ngap ka me lendi ya ka jing karmen Bakhuid, but ka jing wan pa jungunong penim jungi u Jesus Christ. Namar ka jume ka long ka ima, ka jume ka bor ka buram, junom la junom. Kotrai Jesus Christ me ubela ong haki apostol jamme. Ka jing suk nga I happy, ka jing suk janga nga I happy. Wat pe digi pop jangi, Henry ya ka jinge janga balang jamme, bad ha ka jing spoon jamme. To I hakaya ka jing suk, bad ka jinget le kawe kat kum kamon jamme. Mame uba im, bad uba sansha, junom la junom. Amen. Ka jing suk utrai kandon, bad abor renkad but pim. Renkad but pim. Tapta ka jinge du Christ, tongin yaing markelia. Kukun lang to play, making it more protect. Kukun lang to play, making it more protect. Kukun Hakami ukon lambro jungo bele. Hakami bakit naga pop junga parte. So kito ke bela korcha ka jinga wa ai jungo kon lambro. Bukan rat long wisang pop mendrong ko ka yeng junga. Yang strong tanang kiti kamasim junga sakyahi. Kamet pada senam jungo Chris kan riang asya ka jingin bang jungo.
มันเป็นยากระดักกระชิงเห็นแรงสอนตัวกระจิงลองจะเมจิสุโบจงีเป็นยาชูชูยากระหิมาจะเมอากระจิงเอ็มจงีอากีกระเซมจงีอากาอิลังสนาอากาบาลังมารอกเวไอ้บางอินดุนะมันเป็นยากระดุยาอีเวเวปัสอากาบอร์จกระเดกระหิมาจะเมจิสุเป็นคอยเป็นแค่ยากระเม็ดกระมาจงีอากาบอร์จกระเดกระหิมาจะเมเป็นคอยเป็นแค่กระเม็ดเสียมจงีเป็นสตาร์ชูชูอย่างนี้เป็นสเลชูชูอย่างนี้เป็นสเลกิโกนจงีมารอดากระเดกระจิงสตาร์เป็นสเลกิบัพพังกิบชิตตบดากระเดกระจิงสตาร์บักินดุไลท์นักจิงปังนักจิงชิตตบนักจิงจินจานักจิงสเนียมารอบักปะเตมารอกเวกันนันยจิงโคยนักบอร์จเมจิสุโคจิสุกบอร์จงกะหิมาบันีวันยามโลจงีไปมินดาวันเป็นสเลอย่างนี้วันเป็นคอยเป็นยาอย่างนี้วันไอบอร์อย่างนี้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาJesusเป็นจะได้ชูอย่างนี้เป็นจะได้ชูอย่างนี้เป็นก้อยอย่างนี้Jesusเป็นน้อยก็จริงโซ่อย่างนี้จริงจริงจ้ะกระโดดอย่าบอกอะไรกี่คนกี่วันวันรังกันปัญญากันเองกันเลยมาได้จริงไอ้บันนันจันเดี๋ยวป้ากันในออนไลน์จานได้บอกอะไรกันนั่งยกปัญญาขบวนจะกันกี่มาจะไม่ฮักกี้กันเสร็จจุกี้ฮาเลลูยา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 Jesus Hallelujah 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 Jesus I boring in Jesus I boring in Jesus Tatamai in Jesus Hallelujah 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 Tong in nia duwai Kabalap sa yang idakane ka jingay bakin tang ni aingu ia me ko trai kat bang i karpar artan ia ka jingi sne jame ba da ka jing tese umen siam jame ka jinga e jang ka jing koi jing mut kan yaisa hakitu hakiba ka bor jang ka beneng kalaro da u kreso trai jangim amen utrai undon reng ka bet pim play badon bor baron kar ko yapi upa baru kun baru men sim Bakhuid ya leisuk ban pen bana ya ka kubar ba bha jong utrai da ka jingim ka jompi Isongo yau Palei Laispa khatsa Sim Bakhuid, Mawkhlam Hababanikong, Chimata, Barabor, Chinam La Chinam, Amen. And Yara you try Jesus Christ, Chinam La Chinam, Amen.